balang ha kane ka sngi, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Bad nga kwah ban pynkynmaw ïa phi iwei pa iwei ba phi long kiba kordor palat ha khmat jong U Trai Jisu. U Jisu u ïeit thep mynsiem palat ïa phi iwei pa iwei. Lada pdeng jong phi phi sngew lade ba phi dap tang ki jingduna ki jingbakla ha ka jingim. Phi tlot, phi leh ki jingleh kiba pynsngewsih ïa U Blei. Phi sngew ïa lade ba ym don shuh ba ïeit ïa phi, ym don shuh ba pdiang ïa phi, phi sngew ba phi don ha ka jaka kaba la kut lad, ha ka jaka kaba phi sngew ba ka jingim jong phi ka jot ka pra. Hynrei ha kaba kum kane ka por, U Trai u ïeit ïa phi, u pdiang ïa phi, kam pher kumno phi long, phi long kordor ha khmat jong u. U kloi ban pdiang ïa phi, ban map ïa phi, ban pyllait ïa phi naduh ka pop, ban pyllait ïa phi naduh ka jingsniew kaba phi shah teh shah khum, bad ban pyllait ïa phi na ka jinglehrain, ban pyndonburom, ban kyntiew, ban pynbha, ban pynthymmai ïa ka jingim jong phi, ban pynpoi ïa phi sha ka jingthmu ka jong U Blei, ba ka jingim jong phi kam long sah kumto em. U Blei u kwah ban rah ïa phi haduh ba phin kylla long u atiar ka atiar ba don bor ha ki kti ki jong U Blei. U Blei u ïeit palat ïa phi bad u kwah ban ïai pyndap jingïeit, ban ïai theh jingïeit ïa phi, khnang ba un ïoh ban nang kyrkhu ïa phi, ban nang pynroi ïa phi. Kata ka dei ka lawei ka jong phi kaba U Blei u la pynkhreh ïa ka lawei kaba phyrnai na bynta jong phi, ka lawei kaba un ïai ïeit, un ïai pyndap jingïeit ïa phi, bad un kyrkhu, bad un ïai pynroi, ïai pynman bha ïa ka jingim ka jong phi. Ïeng naduh ka jaka, aiti ka jingim ka jong phi sha U Jisu Khrist. Leit sha U Jisu uba pdiang ïa phi, kam pher kumno phi long, ba kloi ban map bad ban ïarap ïa phi, ban pyllait ïa phi naduh ka pop, bad un pyndonburom ïa ka jingim jong phi. Haba phi ai ïa ka jingim jong phi sha U Jisu Khrist, U Jisu u long ka jingkyrmen ha phi. Ka Baibl ka ong ba lada uwei uwei u don ha U Khrist, u long u jingthaw bathymmai, kan long ka jingthaw kaba thymmai. Kiei kiei kiba rim kin duh noh, ha khmih kiei kiei kin jia long kiba thymmai. Ïeng ha kane ka sngi ban shakri noh ïa U Trai, ban ai noh ïa ka jingim jong phi sha U Trai. Ïehnoh noh ïa ka pop, ïehnoh noh ïa kaba sniew, kato kan pynjot ïa phi, kan pynkordit shuh shuh ïa ka jingim jong phi. Shim ïa ka sienjam ban ong, Trai, namar ba me ïeit palat ïa nga, nga ruh ngan ïeit noh ïa me Trai, nga ruh ngan aiti noh ïa ka jingim jong nga sha me. Ai kane ka sngi ka sngi kaba phin phai sha U Jisu Khrist da ka dohnud ka jong phi baroh. To na pdeng jong phi, phi don hapdeng ki jingeh, ki jingpang, ki jingjynjar ka jingim jong phi, hapdeng jong ba kum kane ka por ruh, tip ba U Trai te u don bad phi, u ïeng na bynta jong phi ban ïarap, ban kyrshan ïa phi. Ha kane ka sngi nga don ïa ka kular ka jong U Blei kaba ngin puson da kane ka ktien ka jong U Blei. Kata ka long, ngin ïa pule bad nga na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne: U Blei u long ka jingpynim jong nga, ngan shaniah bad ngan ym sheptieng. Ïa kane ka sngi ngin shaniah ha U Blei. Ïa kane ka sngi ngin ym sheptieng, namar ba U Blei u long ka jingpynim jong ngi. U Blei u long ka jingïada ka jong ngi. U Blei u long u nongïarap jong ngi. U Blei u long u nongsumar jong ngi. U Blei u don bad ngi ha kane ka sngi. U long bad ngi ha ki por baroh. Kam pher ngi don hapdeng ka jingeh, kam pher phi don hapdeng ka jingpang, kam pher phi don hapdeng ka jingma, kam pher phi don hapdeng ka jingjynjar, phi long marwei ha ka jaka kaba phi don. Tang ba phla ïa kane ka kular ka jong U Blei, ba phin ong na ka shyntur ka jong phi, Trai, me long ma me ka jingpynim jong nga, me long ma me ka jingïada ka jong nga, me long u nongpynkhiah u jong nga, me long u nongpyllait u jong nga, me long u nongïarap u jong nga, me long u nongkyrshan jong nga, me long u nongpynthymmai ïa ka jingim jong nga, ïa ka ïing ka sem jong nga, me long uta uba pynïoh pat ïa kaei kaba nga la duh noh. Me long ma me keiñ u tyllong jong ka jingïarap ha ka jingim jong nga. Ngan shaniah ha me ko Trai ha kane ka sngi. Ngan ïai shaniah ïa me nangne shakhmat. Bad ngan ym sheptieng ïa kiei kiei. Kata ka dei ka jingphla ka jong phi ha kane ka sngi. Phi tip ne em, ha ka por kaba ngi ai jaka ïa ka jingsheptieng, ka dei ka por kaba la pynïakhlad ïa ngi bad U Blei. U Soitan u kwah ba ngin jngai na U Blei, un pynïakhlad ïa ngi na U Blei, na ka daw u wanrah jingsheptieng. Ka por kaba ka bor u Soitan ruh ka leh donbor, ka leh trai khlieh, ka bor ka jingdum ka nang leh donbor ka jingim jong ngi dei ha ka por kaba ngi sheptieng. Bad ha kaba kum kane ka por, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin phla ïa kane ka ktien ka jong u, bad ong na ka shyntur ka jong phi, wat lada la ker tawiar ïa phi da ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingma, ka jingtriem, hynrei phin ong ïa kane ka kular ka jong U Blei, U Blei jong nga u long U Blei jong ka jingpynim jong nga. U Blei u long ka jingpynim jong nga. Ngan shaniah ha u, ngan ym sheptieng. Haba ngi ong kumta ka mut U Blei un ïada ïa ngi, U Blei un ïarap ïa ngi, U Blei un wan ha ngi, U Blei un wan pyllait ïa ngi, U Blei un wan pynkhiah ïa ngi, U Blei un wan ban ktah ïa ki khun jong ngi, U Blei un wan ban trei ïa ki kam jong ki kambah ha ka jingim jong nga jong phi. Haba ngi phla da ka jingngeit, U Blei u long ka jingpynim jong ngi, ngan shaniah ha u, ngan ym sheptieng. Don na pdeng jong phi, hapdeng jong ba kum kane ka por kaba phi sngew lade, wat la da phi la phla, phi la ngeit ha U Trai, phi la duwai, i kumba da ka jingeh ka nang jur nang jur, i kumba ki khun ki nang ïaleh pyrshah, i kumba da ka jingpang ka nang jur, i kumba da ka jingshitom ka nang jynjar, ka nang jur ka jingim jong phi. Ha kaba kum kata ka por ruh, nang beit ban ong, Trai, nga ngeit skhem ba ka jingisynei ka jong me ka ïai thymmai ka jingim jong nga man la ka sngi. Nga ngeit skhem ko Trai ba ka jingbha ka jingisynei ka jong me ka bud ïa ka jingim jong nga. Nga ngeit skhem ha me ko Trai ba me long me u nongïada, u nongpynim, u nongpyllait u jong nga ha kaba kum kane ka por. Namar U Blei u ong, ngan ym ïehnoh ïa phi, ngan long ryngkat bad phi, ong U Blei. Ngan wan ha phi, ong U Blei, ban pyllait. Lada nga nga don ha ka liang ka jong phi, uei kein uban ïaleh pyrshah ïa phi? Kaei kein ka bor jingdum kaba lah ban ktah ïa phi haba nga nga don bad phi, ong U Trai. Kane dei ka sngi kaba phin ngeit ha U Trai. Lehse phi sngew ba wat la da phi la ngeit hynrei dang jur dang jur pynban ka jingeh. Tip ïa kane kawei, ba lada ka jur ka jingeh ha ka jingim jong phi, dei namar ba ka jingngeit ka jong phi ka la sdang ban san ha U Trai. Kat nang san ka jingngeit, kata nang bun ka jingeh. Na ka daw, pdeng jong me kum kane ka por phi tip ne em, U Trai u don ka jingthmu ban pynroi jingngeit ïa phi, ban nang pynkhlaiñ jingngeit ïa phi, ban nang pynkup bor, ban nang pynsleh ïa phi kum kane ka por jong ka jingeh. Na ka daw ha kaba kum kane ka por ka jingeh, jied beit ban shaniah ha U Trai. Lada phi nang ban shaniah ha U Trai ha kaba kum kane ka por, wat kiba peit sawdong ïa phi ruh kin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei kaban paw ha ka jingim ka jong phi. Ki briew kin ïohi ba kin ong, te katei ka la mad jingeh, ne katne u la mad jingeh, ne katne ka ïing ka mad jingeh, hynrei ki ngeit ha U Blei, hynrei ki ïohi ba ki shaniah ha U Blei, ïohi ba ki shakri ha U Blei, ïohi ba ki skhem bad U Blei. Kata ka la long ka sakhi kaba khraw eh sha kita kiba ker sawdong ïa phi. Phi la long ka jingshai hapdeng jong ki, phi la long ka nuksa kaba khraw hangta jong phi. Ngan ong ïa phi, haba phi long kumta, phi ïeng skhem bad U Trai hapdeng jong ba kum kane ka jingeh, ka jingjynjar kaba phi mad, phi ïeng skhem, ngan ong ïa phi, kan poi ka por kaba U Blei un sei ïa phi na ka jingeh. Namar un ym tynjuh tam ïa kaba phi lah ban shah. U Blei u plie ka lad ban lait. Namar ki jingtynjuh kin wan ha phi katkum ka jingngeit ka jong phi kein. Na ka daw, shim ïa ka sienjam ïa ka sngi, wat hapdeng ka jingeh nangne shakhmat, tip ïa kane kawei, ba u don U Jisu uba ïeit eh ïa phi, uban ym ïehnoh ïa phi, uban ïarap ïa phi ha kaba kum kane ka por. Na ka daw nang ban shaniah ha U Jisu Khrist ha kaba kum kane ka por. Nang ban shaniah ha U Jisu Khrist ha kaba kum kane ka por. Phla bad ïai phla na ka shyntur jong phi ba U Trai u long ka jingpynim jong nga, Trai u long ka jingïada ka jong nga. Ngan shaniah ha u, ngan shaniah ha u bad ngan ym sheptieng. U Blei u ïeng na bynta jong phi ban ïaleh ïa ka thma ka jong phi haba phi buh ïa ka jingshaniah kaba pura ka jong phi ha U Trai. Namar ka Baibl ka ong ba ïa kita kiba shaniah ha U Trai un ym pynlehraiñ ïa ki. Ïa kita kiba shaniah ha U Trai, U Blei u ong ngan pyndon burom ïa ki, ngan pyllait, ngan ïarap, kan wan ka jingpyllait ka jong U Blei. Bad un ïohi ïa ka burom ka jong U Blei ha ka jingim jong phi, ka ïing ka jong phi nangne shakhmat, haba phi nang ban shaniah ïa U Blei. Ïa ngin shaniah ha U Jisu Khrist uba ïeit eh ïa ngi. Ïa ngin ngeit ha u da ka dohnud ka jong ngi baroh. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Ko Pa, nga wan ha khmat jong me ban duwai na ka bynta kiba sngew ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por, A Blei. Ai ba ka jingpynim ka jong me kan wan ha ki bad ha ka ïing ka jong ki. Ai ba ka jingpyllait ka jong me kan wan ha ki bad ha ka ïing ka jong ki na kano kano ka buit thap ka bor jong u Soitan. Wan ban pyllait ïa ki, wan ban pynkhiah ïa ki ha kane ka sngi, ko Trai. Wan ban tei ïa ka ïing ka sem jong ki, wan ban pynsleh ïa ki, wan ban thaw thymmai ïa ki, wan ban kyrshan ïa ki ha kane ka sngi, wan ban nang pynkup bor ïa ki ha kane ka sngi, ko Trai, wan ban pyllait ïa ki na kata ka jingteh jingkhum jong ka jingmlien ka sniew, wan ban pyllait ïa ki na kata ka jingteh jingkhum jong ka jingpang jingkhrew na ka jingim jong ki, wan ban sei noh ïa ki na ka Trai na kata ka jaka kaba ki sngewthuh ïa lade ba ki, Trai, ki ngat ha ka jaka kaba eh, A Blei. Sei ïa ki nangta, ko Trai Jisu A Blei. Wan ban pynpaw ïa ka burom ka jong me ha ka jingim ka jong ki, ko Trai. Wan ban pynthymmai ïa ki bad ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Wan ban leh ki kam bah ha ka jingim ka jong ki. Namar me ong ko Trai, me long ma me U Blei ka jingpynim jong ngi. Me long U Blei jong ka jingpyllait. Me long U Blei uba wan ban leh ki kam bah, U Blei uba pynkhiah, U Blei uba kynthih, uba rah, uba pynthymmai, uba pyndon burom, uba pynïoh pat ïa kaei kaba ngi la duh noh. U Blei uba halor baroh, uba ïeng na ka bynta jong ngi ko Trai ban ïarap ïa ngi, ba yn ym tynjuh tam ïa kaba ngi lah ban shah, hynrei men thaw ïa ka lad ba ngin lait nangta ko Trai Jisu Blei. A Blei Trai Jisu, ha me ngin shaniah ha kane ka sngi, ha me ngin ngeit ha kane ka sngi, ha me ngin buh ïa kata ka jingngeit ka jong ngi, sha me ki khmat ka jong ngi ngin peit ha kane ka sngi ko Trai. Ngin ym peit sha ka jingeh, sha ka jingïashem jong ka jingim, hynrei ngin peit sha me. Namar me long ma me ka jingïada, ka jingpynim jong ngi ko Trai Jisu Blei ko Pa. A Blei, nga ngeit skhem ko Trai ha kane ka sngi ba kata ka jingtrei ka jong me ka nang trei bor bha ha ka jingim jong ki bad ha ka ïing ka jong ki Trai. Me nang pynshlei ïa iwei pa iwei kiba sngap Blei Trai. Pynshlei ïa ki da ka jingpynshlei kaba kdiah noh ïa ka lyngkor bymman ha ka jingim jong ki. Pyndap ïa ki da ka jingsuk, pyndap ïa ki da ka jingkmen ka jong me, pyndap ïa ki da ka jingaiei ka jong me ko Trai. Kyrshan ïa ki ha kane ka sngi ko Trai. Ai jingstad ïa iwei pa iwei ha kane ka sngi. Ai ïa ki da ka jingstad ka jong me ko Trai. A Blei, ai ïa ki ko Trai Jisu Blei ka jingaiei ba kin lah ban leh ïa kata kaba kim pat ju lah ban leh ko Trai. Men ai ïa ki shibun ka jingaiei ba kin lah ban kiar na kata kaba sniew, Blei, kin kiar na kata ka jinglong kaba ki ju sheptieng sah, kin kiar na kata ka jinglong kaba khuslai sah, Blei, kin kiar ban leh kaba sniew ha kane ka sngi. Ai ïa ki ka jingaiei ba kin nang ban shaniah ha me, ban leh ïa ka mon ka jong me, ban shakri ïa me, ban jan sha me ko Trai, ban ai ïa ka jingim jong ki met bad mynsiem sha me ha kane ka sngi ko Trai. A Blei, kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi, ïashem ïa ka jingdonkam ka jong ki. Nga pynbna ba U Trai u long u nongpyndap ïa ka jingdonkam ka jong phi ha kane ka sngi. Kano kano kaba phi donkam, U Trai un pyndap ïa ka jingdonkam ka jong ki ha kane ka sngi. U Trai u long u nongpynkhiah ïa phi ha kane ka sngi. A Blei, men pynkhiah ïa ki ha kane ka sngi. Kano kano ka jingpang kaba snoh ha kane ka met ka jong ki ko Trai, kaba ïoh jaka ha kane ka met ka jong ki, da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga shim ïa ka iktiar, nga beh ïa kane ka jingpang, nga dmak ïa kane ka jingpang, kan mih, kan kynriah noh kumne da ka met ka jong ki. Bad nga pynbna ba da ka jingjngem snam U Jisu, long phi ba la pynkhiah noh ha kane ka khyllipmat. Long phi ba la pynkhiah naduh khlieh haduh kjat. Kata ka jingpang kan jah, kan um noh shisyndon. Kata ka jingmong long ba la pynkhiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. A Blei, kata ka jingkhiah kran kan tap ïa ka met. Nga pynbna ba da ka met kam dei ka met kaba shong jingpang, hynrei ka dei ka met ka dei kaba shong ka jingkhiah kran ha ka met ka jong phi. Ka dei ka met, ka dei ka met ka jong ki kaba la tap noh da ka jingkhiah kran kaba wan na U Jisu Khrist. To phin long ba la pynkhiah, ba la pynkhiah janai noh, ba la pynkhiah noh ha kane ka sngi da ka bor, ka kyrteng bad ka snam ka jong U Jisu Khrist. Trai, nga ainguh ba me ïohsngew bad me jubab ïa ka jingduwai, me la pynkhiah ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi, kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi, A Blei Trai. Pynroi jingngeit ïa ki ha kane ka sngi, pynlong ïa ki ba kin shaniah ha me, kin phai sha me da ka dohnud ka jong ki baroh, A Blei ko Trai. Kano kano ka mynsiem jingsheptieng kaba wan ban pynsheptieng ïa ki, kaba pyrshang ban pynpep ïa ka jingngeit ka jong ki, kaba pyrshang ban pyntlot ïa ka jinglong mynsiem, nga beh ïa ka mynsiem, ïa ka jingsheptieng ïa ki, nga beh, nga shop, nga dmak ïa ka mynsiem kaba shukor, kaba pynkhuslai, kaba pynsngewsih sah, kaba pynduh jingkyrmen, nga beh ïa ka mynsiem bymman na ka jingim jong ki ha kane ka sngi. Long ba la pyllait noh ïa ka mynsiem bymman na ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Pyndap ïa ki da ka jingshlur, pyndap ïa ki da ka bor ka jong me, pyndap ïa ki ko Trai Jisu da ka jingkmen, da ka jingsuk ka jong me ha ka jingim jong ki. Pynpalei ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki, pynïoh jngai, pynshemphang, pynlong rangbah ïa ki ko Trai. Pynkup bor ïa ka mynsiem, ka dei ka mynsiem kaba tlot, kaba swai, kan kup ïa ka bor ha kane ka khyllipmat. Trai, ka jingpynsleh ka jong me kaba pynkup bor ïa ki, kaba pynthymmai bor ïa ki kan wan ha kane ka khyllipmat. Ka dei ka jingtlot, A Blei Trai, ka jinglwait kan leit noh. A Blei, ka dei ka mynsiem kan sdang ban im, ban kup, kan rhem, kan shitrhem ko Trai Jisu, A Blei. Pyntuid jingïeit Blei ha iwei pa iwei, pyndap ïa ki ha ka jingïeit ka jong me ko Trai. Pynngam ïa ki ha ka jingïeit Blei ka jong me ha kane ka sngi ko Trai. Ka dei ka mynsiem ka jong ki kan kyrsoi jingïeit Blei ko Trai Jisu, A Blei. Trai, ka jingmut kiba thala thala ïa ki jingmut kiba pyrkhat sniew kiba bymman, long ba la pynkylla noh ïa kita ki jingmut ba thala da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nazareth. A Blei ko Trai, pynïoh ïa ki, kin ïoh ïa ki jingmut kiba la pynkylla dur ki jingmut U Khrist keiñ ko Trai Jisu A Blei ko Pa. Trai men pynïeng ïa ki ha kane ka sngi, men pynkhlaiñ ïa ki ha kane ka sngi, men ïalam ïa ki ha kane ka sngi, men plie ki jingkhang jong ki kam ba A Blei. Trai kiba duh jingkyrmen men pyntngen ïa ki ha kane ka sngi, men thaw ïa ki lad ba kin lait noh na ka jingeh ka jingjynjar. Trai men pyndon burom ïa ki nangne shakhmat ko Trai. Ka ïing ka sem jong ki kaba kynrum kynram ruh men tei, men tei ïa ki dkhot ka ïing. Pynphai ïa u kurim sha ka jingkylla ba mut kaba shisha. Ai u kurim kata ka jinglong kaba thymmai ko Trai. Weng noh ïa ka jinglong kaba mutlop, ka jinglong kaba sniew, ka jinglong kaba mlien ïa ki kam bymman baroh, men weng lut ïa kata na ka dohnud ka jong u kurim ko Trai. Pyndap ïa u da ka jingïeit Blei, men pynphai ïa u, men pynpoi ïa u sha ïing, un ïeit ïa la ka jong ka kurim. A Blei un ïeit ïa ki khun ki kti, un long smat, un long sting, un sumar ïa la ka jong ka ïing ka sem. A Blei ko Trai, pynlong ïa ka kurim ruh kumjuh, ka kmie kan long ka kynthei kaba stad, kan nangtei ka ïing, kan nangkyrshan ïa u kurim, kan ïeit ïa la ka jong u kurim. Ai jingaiei ïa ka ko Trai, kan pdiang ïa u kurim kam pher kumno u long ko Trai Jisu A Blei ko Trai. Tei ïa me ka jingïadei, wallam ïa ka jingsngewthuh jingmut ka jingïeit. Kita kiba la duna ka jingïeit iwei iwei, pyndap jingïeit Blei ïa ki ko Trai, ba kin lah ban ïeit iwei iwei ko Trai. Pynkhiah ïa ka jingmong jingkthang ïa ka jingïadei ka jong ki. Pynïoh ïa ki kata ka jingïadei kaba la kyrkhu nangne shakhmat ko Trai. Kyrkhu ïa ka jingïadei, kyrkhu ïa ki khun. Shimti ïa ki khun ka jong ki ko Trai. Ki khun kiba ngop ha ka kiad, kiba ngop ha ka jingawria, kiba ngop ha ka jingsngewbha pyrthei, kiba ngop ha ki drugs, kiba ngop ha kano kano ka jingmlien kaba sniew A Blei, men pyllait noh ïa kita na kita ka jingmlien ka jong ki. Nga beh ïa ka mynsiem bymman da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, kan mih na ki khun ki kti ka jong ki. Trai nga duwai ka jingpynim ka jong me, ka jingthaw thymmai ka jong me, ka jingpynbeit noh ka jong me, ka jingïaid ka jong ki, ka jingpynkylla ba mut noh ka jong me ko Trai, ka dohnud ka jong ki, pynthaw thymmai ka dohnud, pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki ko Trai, ba kin sdang ban kynmaw Blei, kin sdang ban wad ïa me, ban shakri ïa me, ba Trai ba kin sdang ban burom ïa la ki jong ki kmie ki kpa, ba kin long ki khun kiba Trai kiba aiti ka jingim jong ki sha me, ki khun kiba ka jinglong mynsiem ka ïoh jaka hapoh jong ki, ka jinglong ka jong me ka ïoh ha ki ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu ïa ki ka kam ka jam kaba biang ïa ki khun ki kti. Kyrkhu ïa ki pyrsa kurim ka jong ki. Pynbeit ïa ka jingim jong ki pyrsa kurim. Pynlong ki pyrsa kurim kiba sumar ïa la ka jong ki kurim ka jong ki ko Trai. Ki ksiew ka jong ki shimti ma me ko Trai Jisu A Blei. Naduh ki dang rit A Blei Trai, men ïoh kynti lut ïa ki ko Trai Jisu A Blei. Shimti ma me ko Trai ki dkhot ka ïing ka sem, ki hynmen ki para ka jong ki, kmie kpa ka jong ki ko Trai. Baroh ki kur ki kha ka jong ki men shimti lut, men pynim ïa ka ïing ka sem jong ki baroh A Blei. A Blei nga duwai men shimti ki khyllung ruh kumjuh A Blei. Naduh ba ki dang rit A Blei men kyrkhu ïa ki, men pynsan ïa ki ha ka jingsan ryntih ki dkhot met, bad men thep ïa ki ka jinglong kiba kynja mynsiem ko Trai. Kano kano ka jinglong kaba sniew kaba ïoh jaka ki khyllung khynnah ruh men weng lut ïa kaba kum kata ko Trai Jisu A Blei. Pynlong ki khun ka jong ki Trai, ka jingïoh kynti ka jong me, ka jingpynim ka jong me kan wan lut ha ki dkhot jong ka ïing ka sem ko Trai. Kyrkhu ïa ka kam ka jam kaba ki trei nangne shakhmat, pynroi, pynroi ïa ka kam, kynti ïa ka ïoh ka kot kamai kajih ka jong ki. A Blei kiba duk men Trai men weng noh ïa ka jingkyrduh na ki ko Trai. Nga pynbna U Trai un pyndap ïa ka jingkyrduh ka jong ki baroh A Blei. Pynroi, pynmanbha ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ka rep ka riang, ka kamai kajih, ka business ka jong ki ko Trai, ka jingpule, ka jingpule. A Blei kyrkhu ka jingïadei shi samla, kyrkhu ka jingïadei shi kurim ko Trai Jisu A Blei, kyrkhu me ko Trai ka jingïaid lynti ka jong ki, kaei kaei kaba ki jied A Blei Trai, men pynbeit ïa ka jingjied ka jong ki, pynpoi ki sha ka jingjied kaba dei ko Trai Jisu A Blei. Kano kano A Blei ko Trai ka jingshukor bymman kaba riam ïa ki, ki plan ki scheme jong u bymman long ba la weng noh ïa na ki ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Men ïada ïa ki da kaba sniew, men pynpoi ïa ki sha ka jingthmu ka jong me ko Trai. Kyrkhu iwei pa iwei ha kane ka sngi. To ka jingkyrkhu ka jong me kan wan ha ka jingim jong ki. Nga pynbna ba to phin roi phin manbha, to phin koit phin khiah kran da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ba to ka mynsiem ka jong phi kan nang kup ïa ka bor ka jong U Blei nangne shakhmat ko Trai. Aiti noh iwei pa iwei ha ki kti Blei ka jong me. Ïalam ïa ki ha kane ka sngi ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba Nazareth nga duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Kane dei ka sngi kaba ïa ngin shaniah ha U Trai da ka dohnud ka jong ngi baroh. Wat nym ai jaka ïa ka jingsheptieng. Ka jingsheptieng ka pynïakhlad ïa ngi da U Blei. Bad ngi ai jaka ïa ka jingsheptieng, ki bor ka jingdum ki nang leh donbor, ki nang donbor shuh shuh ban ktah ïa ngi ka ïing ka sem jong ngi, ban ktah ïa ka jingkoit jingkhiah jong ngi. Ba u Soitan um lah ban leh donbor, ba u Soitan un hap ban kynriah na ngi. Wat nym sheptieng, shaniah ha U Blei. Bad phla da ka jingngeit ba U Blei u long ka jingpynim jong nga, U Blei u long u nongïadaw jong nga. Aiti ka jingim ka jong phi sha u, un wan ban ïarap ban pyllait ïa phi. Namar ba u don ha ka liang ka jong phi, un ym ïehnoh ïa phi. U ïeng na ka bynta jong phi, phi ruh shaniah lut ha U Trai. Wat lada phi ïaid lem ka jingeh ruh, shaniah beit ha U Blei, snoh beit ha u, ap kyrmen beit ïa ka por ka jong u. Namar ha kaba kum kane ka por ka jingeh kaba phi mad ruh, phi tip ne em, phi pynsan ha kaba kynja mynsiem. U Blei un pynroi ka jingngeit, un pynsan ïa phi. Ba ynda la tynjuh ïa phi, U Blei kumba u ong, kumba u Job u ong, ynda la tynjuh ïa nga, ngan mih noh kum ka ksiar keiñ. Ynda la tynjuh ïa phi, phin mih u briew ka briew kiba la kyrkhu, kiba roi jingngeit. Ka burom jong U Blei kan tyngshaiñ ha ka jingim jong phi. Ki kam ba ka jong U Blei kin jia ha ka jingim jong phi. Phin long ki sakhi kiba im hapdeng jong kita kiba don hajan jong phi nangne shakhmat, ba phi ïeng skhem ha U Trai hapdeng jong ka jingeh. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Amen.